Phi kwa kaliang ek mobile rim jong phi bat sim nak batmai wan sangi. Phi kwa ban di ek mobile rim jong phi wan sangi. Pidon kam ban pha sina yeki mobile jong phi wan sangi. Ka screen mobile jong phi kaladu Hendrik circuit kidang biang wan sangi. Wan ha Charisma Mobile Repairing Center kabadan hayo Phoi Rumpong Hari Phoi District. Omla ban len bahagi ni gisngi ki babon hi ki breu lagi de naga jaga jongi ne naga jaga jongi we ki ang not ban penlong biang ya ka me mariang kum hagi por ki ba manswa ban im ka tenrai ban ru bagi long din kintip la ka tenrai ki babon ru ki trikam trijam da ka ba shim nuksa naga jingtre jong men barim wat la ka juk thamai ka dawa ban tre da ka ba pendon kam da ki tiar kitar jong ke ne ka juk thamai ki ba menta ban ne slem ban itenan Henry kam kerpang hagenek video ngewan ra ya ke jinge keren bat weu rong ba ubalate bat sina ya ko ke jika syong kai pengan ya ke baul ai kerteng Arpiba Bamboo Resort kene ka Arpiba Bamboo Resort kadai ke balaseng da weu rong ba ya bala itu kerteng kumuba Anthony Malay na ke senong umden Henry ubu ya kene ke resort ha ke senong Malaysia ka senong ke badan kampaji na ke senong umden Hari Phoi District ka ba udon ya ke jaka ka ba yo pateng na ki kyau ki thau jong u kene ke senong kam dei ke bejangai na sornong po Henry ke jangai tang kumba ar kilometer tam ye Kublai Arpiba ro te mentakasni don hangne haka Arpiba Bamboo Resort kabodon hakasnong Malaysia Hari Phoi District kane ke resort ka jengai kumba kilometer nanong po minangla bansaki lengba kine ki kam jung kai perthei Meghalaya jongi ba ki lakyu state ba lengba kine ki riushimet ki basengkam lajong da ka babu ya kine ki resort haka jaka jongki Aleng ngin lidung chapo in pej ya ke kebedon hapo kate ka jaka bat bangin yok keren ru bat utrai jaka
haka jinga keren ulai thu ba ka jingbu ya kene ka kerteng arphiba kadai ke bala shim na ka kerteng jonggi khun sanrap jongu ki ba ula pen kerteng ka phi baker bat ka phi baman ula sedang ya kene resort house nam arja arpsan bat menta layat kumba system aa ya kene resort la shina hakar kom ka ba internet da ka ba penwan dur ya ki jingshina na du ki ying samit ki jaka shong jingilang la ne ka conference hall ki jaka ilekai ki jaka shet bat ki wei haka jingi keren ulai thu ba kham menshua utre ye ka kam shina jing shina dak ba pendon kam tang daki dieng gisit bat penwandur haka dur jong ki babun ki jing thau kum ki marat bat ki sim nangta ki jing bu jing sat hayeng hasem ki jing deng bat ki wei ki bala ban shim kelum ye ke kerteng kum ka kam handicraft dei ha ka wei gesin ba uyolat ban lej shim benta hanong ba shlong ha ka wei exhibition ka bola shajet ban lej pentebit yelade ha ka ne ka kam shina jing shina shari Indonesia onda ha bola poi hayeng ban ye kren bat penbet bat la ka kurem ula kentaj ban lej che kategori ban yo jing hikai namar ki babon gi jing ha ka jing long priu Henry ke jing penbor bat ke jing ai man sim jong ka kurim jong u ula pediang ban lej che kategori na ka benta ke jing syahikai ban pentebit shushu ha ka kam shina jing shina hang teipan nalor ka jing hikai shina jing shina da ka batre de gikti la hikai ru kumno ban shina ying da ka pendon kam da gisit ki bala dep ban sumar bakin nom puot la ni kisit ki bala dep ban ai dawai la ni treatment khnang bakin nom puot ne bam kruin bat ne bun pun slam Dei nang tei bau soyo man sim ban tei ya ka bamboo resort rengkat bat ka jing ai man sim nala ka jong ka bait ulai yutu ru bahadu menta kila don kat to ka ne ki balawan samit ha ki ying sit ki bola dep ban sina kerpang kentup na ka ri khasi la jong bat kum juru na ki we ki jela kum na Tripura na Assam bat ki we ki jela ki bala penlongo iu halor ka jing tip jong ki ya ka te resort ka barit jong o Henry onda ha bola persang banwat benia kadai de kejingwan poi jong ipat ba na kathany ki bla thap ha gi rensan social media ye ki dur bat ki video jong gane resort jong u kador ka bobu hadu menta na ka benta ki bakwa ban samit kadang dei ka barit bha ha ba yanu jor bat ki we ki jaka samit bat lada kwa ban one shot ha ki jaka ru kadon ka jaka shot ka bakerpang na ka benta ki nong wan sangkai ha ka baki bawan kila ban telefon ha ki number kendai pra hendriu ar lai pra kendai iwe pra lane kendai hendriu ar iwe hendriu saunat lai hendriu nyau ka kerteng jenga dei ba Anthony Malai ngachong sa ham dan kasi ma don ma jisem na dua jar kursan na stang hari ini jenga mana dum swa madep nang adep ni training patio kam jam de kas sang sing ni kam jeng tang kam ni chwa mulut ni chwa na pasang ban wat nyerap na kenja bacinget orane na gini nang kenja office untuk ban wat patio re nang le ni kam jeng nah kini jika jeng kala jong ni dekat bayuk pakai nak pipa nak kiau thau di bawah nama ko ngali tering sini sepok mulai napok bambo selong dan napok mulai cakjit yang abangalong we nong bakam tebit akti jing sina ying sikni cakjit mulai tering sepok Indonesia tay sa live này mình tering pun Indonesia ai tering pun ke desain China yang si long kumno banek si kumno kompon wandur hang ying dok si tang dok si lah nai ai dim nai ai simen nai ai tang dok si ani cái ding ne thì si yang trong tu men ngada don gi dawai gi ba ngi dalet men ne at sam la ko snem gi dang ne ha si gi ne ha sam de sam snem du snem si tu ne ta ba le men chua
don boleh nak kenjang ba kipsang tu don ba ai la kenjang dawai gitu dawai pi buruk gerak yang tu cara dawai pedam itu itu ama sansin lu sini pedam sesuai itu untuk membam ngang ne baru ni sini perlu treatment lah nang tu le tu pam tu train tu dah ini sudah kami lihat treatment ni lah kita dah mau kuat kan dia dawai kita jarap nak sokar orang ni dia kino kita jarap kuat ni kita dawai melihat treatment fit kibun Kumbaga no gila don haga shubu haga shi tayo lan shi banai kumbaga. Citi ya sausin tentu lah don. Kiwan sa. Kini buan sa kana ur kompi ai serfiki ka bam gadi pada. Katu cuma jing orda senti, jing bu junga ta ngabu be tentu si hajar semran. Ya lo kata bam gadi te kata ka cuma jing ya kun jing ya ayun kin tu. Kada bukan be. Arak ki ga kau ga jur ga itu de sa chet kin ni. Ani pak order mengapa chet hangau di don ni ta. Kalau datang cuan sa pada pi simbum no. Tahun sa timbe sanspa. Sanspa simen. Sanspa cikemra. Kiwon samit dah ni kabun hinda ni ko jekan ni ko me kalian. Nak sam ke duna. Kabun. La tetura idon bon. Na goti idon. Ko macam ba kata kejiran apa kumno ban yo na liang ka besar ka no kino kejiran ko ban yo tang kita ni kajing pelan juga Toh. Kajing pelan juga kadang bun pensunah gi ni ba compare dengan kata ka kom ai terni mesti nanti pat don ro pensunah tang ini nang bun ha nang bun no ko pensunah gi di he ini di lang bagi bisik pada treatment begini nang tu pam tu thung tu sop tu pada treatment ini Kini kumbaga no ginne snem ginne. kini klaim treatment ini itu license Kemudian license mud pinam le thamai biang. Alhamdulillah